Hakani ka por mentang kwa ban puli na ka tin ke jong Balei na o Marcos kini ka lenong ke ban riu ke dekot ke ban kong ter ngan puli ngi ngap hakani ka por ka Bible ka ong ula leit no nang ta bu ulawan poi ishala ka ri balki silran jong u kila bot ye u te haba ula poi ka sabaton ula sedang ban hikai ha ka sinagog te bon haba kila yo sngow kendit kida ong nang no ni ula yo yakini ki ai ru bat ka ba kumno kani ka jing start ka bala ai habni ubreo ya ki kamba kat kini bola le lagi kiti jong u uni umlong utu mystery u kon ga Mary u badai para bat u Jacob bat u Joseph bat u Juda bat u Simon de bat ki para kan thai jong u kim don hangi bat ni kumta kila thut ya u U Jisu ula ong ki unong itu lupa umlong ubadan buram Henry tang halagari bat hargi kur bat hagi yengru nang tati umla ban le ki kamba Henry ula shubu ila ki ktia kendiat ki bapang ba ula pen kia aiki ula sngow kendit ti namar ka jing bam nge jong ki kani kalong ka jing jia ka ba U Jisu ulit shala ka jong keri bagata kalong han Nazaret ka jaka ka bala penhe pensan ye u mo kani ke jaka ba kita ki breu ki thu ba ye U Jisu but anda haba wan shala ka jong keri namar U Jisu usaha ka pernam but u syakri nang ta kalong headquarter mau la sa hang ta but usdang ke ji syakri nang ta but anda haba ulas dang ke ji syakri ka don ka por ka boleh pai shala ka jong ke Shillong hapo Nazaret but anda ula poi ha Nazaret mo kade ke sengi sabaton ke bajang ni ulas dang man hikai ke sinagog ti bon apa kila sngow kendit ki dong nang ni uni ula yo kat kini ki ai ru but ka ba kumno kani ke jing start ka bal ahnu brio but ki kamba kat kini ula le ki kiti jong u kini ki brio am ki da sngow lingo ya kata ka jingla ka jong U Jesus Christ namar uhikai kumba kimpat jio sngow kumata ka jing hikai kio sngow ya kata ka jing hikai ka ba pela bat kida ka Bible hang ni ka ong mdei tang ba uhikai henrei ki du i kata ka jing start bat ya kata ki kamba ya ka ba ule da ka kti ka jong u henrei anda ba ki i kini ki ai baro ki ong uni umlong utu mystery ukon jong ka Mary baik ki para jong ke don lang ni u Jacob u Joseph nang tau Juda u Simon nang ta ki don segini ki para kan thai ki don hang ni bat kila thut u ngasulengo ha ki thut U Jisu ha ga jing chi sha te ha ba wan U Jisu shala ga jong gari kila de ban kemen ha bu yo kat kini ka bor kila de ban kemen kila de ban sung sarong ba nashnong jong ki umi u bakum uni u briu u bala ban hikai u badan ye ka jing start kila de menong ani wow ani shisha ka kani ke snong ga jungi ka long sha ka bala kerku kani ke snong jungi sha ka dei sha ka snong ani ka ba penmi kat uni ubriu ani ke snong jungi ka la paunam kila de ban ong ha kata ka dor ga jing shisha Henry penban kim pdiang ye u bat ki thut sunan ye uru ki bisni imat ne kim la ban pdiang ya kata ki ai baro ya ka bau trai hikai bat ya ka bau trai ule ha kata ka Shillong baru Jisu hang ni ka Bible ka ong uda sngow kendit namar ka jing bom nget jongki uda sngow kendit ya kata ka jing bom nget jong kita ki brio pi kata ka jing si syam ladangi ngi la yo sngow ba yo sngow U Jisu ladangi la yo i si yo i U Jisu ngi i ki kamba agil i ki baro teng am ka penlong yang ngi ban chim sting no namar kini ki brio kilai U Jisu na du badang rit kumlo bala pensan penhe u ha kata ka Shillong bagi la sngow kumta U Jisu di kuna Shillong U Jisu di try Shillong kumta kila sngow melen baru try but kumta kila sngow de we kuna Shillong tu ni tading ta haba udon kat ya kani ka jingla but abula le ru kat ini ki kamba am haga jaka ba kikin kemen haga jaka ba kikin sngow sarong kila day ban boat kila day ban ong le shu try demen I mean sim shu you Henry haga jaka ban long kumta ki thut ban ya u na ko ban ong yefi ki ba thut yangi am ki nom day ki ba shen jangai
ki batut ya pi ki batut yangi kim de kita ki bam itu yangi ki de kita kham tam ki bi itu yangi mano hang ni ka Bible ka ong kari mut kata ka Shillong ga ju ki kur bat ka yin ga jong uru ki thut ya Jesus Christ ki thut lesi kila banong uni shu le start uni syukran taman syukran ni ule balan le se la ban ong gumta usule men le ni kum kita agi aka kila ban keren bat ngakwa ban ong ifi kani kesengi lada ki trai Shillong lada kita ki bahaiing basem ki thut ya Jisu bat kamlong ka basngo phlai ngiru lada kita ki ba it ki ba jan jongi ki thut yangi tading ta U Jisu da snok ndet ya kata ka jimbam ngai ki jongki bat ula shule no tang kat tu kat ni teliki kamba ibulu bukti kita kat tu kan ikut kila yok khia haga ta por haga jing sha kani ka Shillong la de ban yo jingker khu kani ka Shillong ka jing sha la de ban yo ani ya kita ki kamba mar bon ki brio ki papang haga ta singi bon ki brio ki badan la ka jong jing don kam Henry haga jaka baki nong Jisu pen khia inga Jisu le engaro Jisu le engaro Jisu pen khia engaro ani Jisu to keren shu in kwa ban yo sngo shu mo ka jing kai ke jomi haga jaka baki nong ta ki la biang kim ngai kim pdiang ki ken tat yu trai tadi tamu do bodo nong mde U Jisu bodo nong Henry kata ka Shillong in ka do nong pagkatar ka di ka jing kai ka ba kraw ka ba ngingi yo na ka ni ka jingja haga jing sha ngi la de ban yo nong ba na marbu U Jisu dan ya ka bang don kam haga jing sha la dangi shupen tip bi chu la dangi shu ombi try ngi don kam ya me try le nga kom ta try le nga kom ni try de bon sien bangi la ju asngo shi pang ni U Jisu teng la Shillong melen no te bar gum ta ngim da kim khia shu ne ngim da nget than shu kam tam haga ni ki por ki ba menta ba mo ki da wai ki don nang ta ki nong slok ki don ni kita ka hospital ka don ki doktor ki don haba pang shitam na ting ken mau shi da wai ken mau shi doktor ken mau shi ki jing sumar haga jaka bangin ken mau nang kong U Jisu haga jaka bangin duai shu haga jaka bangin kerpat no try come stat mar badan ki da wai don ki jing sumar mereka abang ifi lada kalong kumta ngangai lada kadai ya pi ban sngo kumta pi la ban sngo dengan sngo kan ka wei ba ningkong ngi ben kan mau you try ngi ben kan mau you Jesus Christ habagi pang i sitom habagi don gi jing le ga jing im kan mau ba U Jisu udai ka jubab na ka benta ga jing im ka jong ni kumbaga ni Shillong ka kentat ka du si bunru kita ki jingker khu ki briuru ki bakentat U Jesus Christ kindu ye ki jingker khu haga jing im ga jong ki hoi teng ki ngai U Jisu hoi okay udai tam da tang balada ngai lut ladam shania lut lada om IT lut hau lesi ula ban le tang khandiat ki kamba aga ji im ga jong fi lesi tang ban shu biang le ne tang ban shu kumni kumtai Henry kam na de kata ka ba undale sisa haga jing im ga jong pi le se ula man syukur ku tang ha ki bakin jado ga jong pi le se pin kia thomut thomat ya ga jing pang ga jong fi ken rei la da phim net lut pi do ya ga jing panem ka ba kam kong san na ki kamba ya ga ba pi don kam haga jing im ga jong pi tadai ta ba net utra net lut bat ka jing net ka ba kong san ga de ka ta bangi ha ban net ba udai unong panem tadai ta bangi net kata ka kamba ka ba pura ka jong play bat ka ba krautam kan jaga jing im ga jongi bat kata ka dai ka jing panem ka jong try kamentoi ngi ba shyo khia na kita ki jing pang ba shyo light na kita ki jing kamentoi ngi ban shyo i kita ki mo ki juba ki ba ngi don kam ha ka jing im jongi ban light na ki ram ki sha ban light na ki jing le tang ha kata ka ba ken jado kata ka dai ka ba khendiat bo try ula ban le ya pi Henry ka ba pura bat kata ka ba kong santam bat kata ka ba dap biang tam bat kata ka ba bhatam bat ka ba kordor tam kadai kata bu try ka ban le ita ka kamba ka ba kraw bat ka ba dap pura bat kata kadai ka jing penem ka bu kwa ban penem yang abat ya fi tading ta wa nom le U Jisu ta man yo jing pen khia wa nom wan shu try ta shu yo ki kamba mar bala so sat plat ka jing im mar bala plat kata ka lentiat ngisuan bandala dap ngi klet noi u bulu try wong ani usung kendit ya kata ka jimbam ong ni pleng sio teng jimpen kia la pet no
siok tu kita ki kamba la ja no nga kwa ban ong fi phim dei ban phat no no trai re to yo lut U Jisu yo lut ya kata ka ei ka bon le ka jim ke jong fi yo lut mdei tang tho mot tho mat re to ai ba fin yo lut ya kata ka bo trai namar bo un ai fi namar U Jisu kwa ban ai ka ba bhatam ye fi kwa ban ai lut ya kata ka jong u shafi ban nge ka ni ka sngi aba fi pdiang ni trai mdei ban chu pdiang tang kum to kum ni mdei ban chu pdiang belum malahan re IT lut met ban man sim nget U Jisu de try ngadon yu bostat tam ngadon yu bodon bor tam ngadon shisha yau tau bala lut na dong shadong ngadon yu Jesus Christ wanum thut yu try re ai bu try un trei la ka jong ka kam ha ka jim in ka jong phi ai bu try un trei la ka jong ka kam ma ka yin ka sem ka jong phi ha ka jing trei ka jing kta ka jong phi bat kam tam e un trei kata ka kam jo ka jing pnem ka ba un klau un weng no ya baro kata ka pot ka por ka ba dan ka jingim ka jongi kata ka ba menor kata ka ba menshwa ai bo tra un pen khoi par ya kata bo yo ban pen thamai pat ya nga ba ya fi ken ba ding tau tra kwa ka ba ning kong e nga dei bo kwa ban pen nga ngai wan khnang shakani ka shnong bo yo ban pen em ya nora ba kita kinwan bat ong try ngadon kam ya ka jing pnem hoi ngi ha ni ka gospel jong Mathiasi la dan utu samla ruspa bawan ban kelingan le kumno ban yo ya ka jing pnem u khmi lenti le se na ka snong de jong uru mo bakin don ki bakum kita ban keli try ngan le ayu ngan le kumno bangan yo ya ka jing pnem rei dan kum kita kiswan pet you kiswan sngap you bada baki dio snow kita ki jingkai hak jaka bakin kemen hak jaka bakin pdiang ki thut ban ban yo tanei ta hoi ki jingkai ki jong trai bon sin ka pen thut yangi namar ba uhi kai yangi ban kala ka ba mut uhi kai yangi bangin im ga jing im ka ba bet uhi kai yangi bangin im ga jing im ka ba hop bangin im hak ta ka man ga jong blai ban ya gat kum ka ktien ga jong u sisa ga jingkai ki jong trai bon sin ka thut ye kita ki banang kwa ban ya ya ga jing dum banang kwa ban ya kata ka lenti jong baman ban ya ru ala ka jong ka lenti I kum ba ka bet la ne ka basuk yaki kan mai ka proverb ka ba khat saw khat ar ka ong don ka lenti im ba ka bet ho brio en re ka ba kot ka long ka lenti jong ka jing yap pi don ka lenti im ba bet ho brio namar kata ka lenti em ka jong brio ra supet ka biang te ba ba utra ukren ba utra hikai upni em kata ka long jing jin thot te yang ni namar kam ya ha berkata jingkwa ke jongi bat kata ka bangi pwa ban le tani ta ka babel ko ong kata na ka Isaiah samsan gat khot prak na ka ong baglenti ki jong brio kim long kum ki lenti ki jong blai ki jingwat ki jong blai kim long kum ki jingwat jong brio tani ta ka ya pher bak lebak ki lenti ki jong brio ki lenti ki jong blai ki jingwat ki jong blai ki jingwat jong ki brio ki pher bak lebak tani ta butra ko ban ai kata ka jingwat ki jong ne ba pen I ta ka lenti ki jong am how brio u brio bon sen u thot ye kita ki jingkai ye ki jimpni ka jong trai tadai ta ka ban ong fi la da fi thot te namla le ye ka ta han rei ka shong api la da fi pdiang pio shi bon ki jingkar khu pio e ki jingkar khu bagan jado pio ru ki jingkar khu ko bagan jam si bat kam tam e pio ye ka jing em ka ba bom ji khut na trai tadai bon sien ru ki bru ki thot yangi namar blai mi kai ka tien ka jong blai mengi kai ka lenti jong ka jing sisa bat bon ki thot mdei be ki thot ingi ki thot U Jisu tadeng ta ngi klami kai shabar na ka ktien ringi kai bi thik na ka ktien ya ka ma U Jisu Christ u hikai tadeng ta ngai bu trai nang ai bore fi ba finum thot than U Jisu Christ yo bu so kendet udah skolongo ani ya ka jing bam ngai noi to ai ba haba fi pdiang haba fi ko ngo ya ka ktien ge jong trai fi sumar ya ka ktien ge jong trai but pile da ka man sngo ba fi pdiang da ka donot baro ai bo try bo pet ya fi shem ya ka jing shem sngo ba but unda kmen da menta kata ka jing long ge jong pi but na menta kata ka jing le ka jong fi ta nge ka ni ka sngi ka bo menta try nang ai bore fi what ai bo try un sngo kendit ya kata ka jing bom ngai andre un sngo kendit na mar ba pi ngai palat ngai lut ka ni ka sngi ta ni ta kala ka bomot kala ka bomot shisha kala shisha no ka kiat no ya ka pop no ya kita gijing melin ki basni bro no shisha fis tu kan ni kamlong no ti no pendekut
jendat baik sebab no but hafile kum tam ngai utrau ai fi kamon lai lut ban le ya kata sim ya takarai ngan ya chu bakan ka perthai ngan bye bye no ka perthai ba kita kicing sngo ba jong ka baro ngan bye bye bat ngan lakala ka bembut bangan but no U Jisu nado mentakasngi pangangai la tu but utrai ka jing im ka jong fi ka jing im ka bakmentam ka jing im ka bala kerkhutam ka jing im oh ngaku abang fi mdan ka no ka kentien ka bala ban batai mar bakata ka jing suk ka jong Jesus Christ ka palat ka jing sempang baro kan ri jajai ka donot ka jongi ba ka jing mot ka jongi ha Christ Jisu tangangai ni dwai ka ni por ka pementa ngai go Jisu ai bor pi bar ngai abo wan ban kren ikan ni ka ktien ka ni ka sngi lengba ka ni ka jing pen sngo ka ni ka por ka pementa ai bo pin pdiang yu trai oh trai kren shu mame ka jim jonga kren shu trai le shu mame ki kamba ka jim jonga wanom thut pdiang pul trai nong an ni ngasngo kaman nam tau nu ba ngasngo kaman nam ta ka ni ka kong an ni trai unda sngo kaman do kata but unda sngo bhasisha na mar kata ka jinget ka jong fi ka bible kan mawi kata mo ka ong na hebrew nong we khot man ri klem ka jinget mla ban penso bahayu belai ria pidani ka jinget oh kata te kapen kemen bat kapen so bahae ya utrai ngai tran kerkui fi kene sngi ka bamenta la fin pat kala bumut ngi dwai no bat nga kene ka por ngai utrai ai fi ka bor ban no ya kita ki lenti jong kene ka perthai ki bamyatai kat kum ka tin ka jong belai ya kita ki jinglong jingle ya kata karakom karakom yat karakom yeng ke jong pi pin no bam yadai kum ka ktien ke jong ble no ini dua ini ke por menta try ni ke por ngadap da ke jing songo ba krai me try ya ka bang yo ban duai na kamatan gi kon pada ke sngi ka bor jo me try men sim ba khoi ka da wan jur ka jing jing ni gi kon ba ka ta ka ba te ka ba khom mata ka khsoi ta ka ba man ka bor jing dum ni ma sim bam khoi baro kan tukut kan pet kan kenria na mar ka dinga jo men sim ba khoi oh pio ai ke jing lai luit na do man da ka sngi pio ina ke jingem ka batmai pio si sha ya ka ta ka bor da men sim ba khoi ba fin long ki breu ki ba dap da ka dinga jong blai ka ba sno anuk soi ka ing khong lut balo kan da kala de pe ta da ka sngi pio ya ka jingem ka batmai ka ba rem ka lait no ka do no sentan na do man da ka sngi par ki ai ke baro kin jalong tmai ka dua yang kerkuif indo man da ka sngi pdiang yo man sim ba khoi pdiang ya ka jing suk ya ka jing keman ya ka jingem na try Jisu but ya ka jingem ka bam jikut wai fi indo man da ka sngi ngangai na do man da ka sngi pin ya ko mu nong job pin ya chi sha ko mu ta ubreu but kom ka ta ka breu ka ba pen scope ha Yau Jesus Christ, hallelujah. Try shimmy nigi kon, penan kam nigi kon, pen sla eki ko try nganget ngi ka sngi ma jet eki. Amma ki jet yemen reme jet eki ko try. Men pelong eki kita ki senran gi bisha ba ki la ban yeng ne kamta jome ko try. But ka jem ki ka long ka ba sai so, but ki so ki long ki ba yene. Ha ka kertengu Jesus ngada duai ngada kerku yepi. Ha kertengu Jesus. Amen but amen. Amen. Try nang kerku yepi nganget ni lam dasngi. Pi long jing ta wat mai na do mata kasngi fi long ki ba like lot do mata kasngi fin kala long ki silran ki ba shisha ki jang tra ki ba imban pesu ba habet Yau Jisu ngin sekindo ala shay kasngi ka wai pat ka khubasta khub lai shibon ya ro itrai amen.